Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopho near Fire Brigade Shillong. Kabanengkong kabangisyong haka review meeting menta ka janmit apo ka jingalam jong Chief Minister jongi. Badadin bagi lekren ya thir jingmut bahas pang katu ka jingkhang lani ka restriction ki bangi bu. Hakini ki National Highway berkot bagi dukan ngimpat syaban play. Den rei hadin bagi i ba ki babun ki kam ki activities ki economic activities ke bangi la ailat ke bangi la play. Dikumta menne hapo ka review meeting ka sarkar ka larai ba ya katu ka restriction lani katu ka jingkhang. Nak benta ban play ya kitu kidukan kibadon ha kini ki National Highway hapo ka jela megala jongi ba nginem don shu ka restriction nginem khang shu tenrei tangkawei ka ba nakaliang jo ka sarkar ka ong kalong bangin sa penmi ya ka notification ha ka badai ki SOP batru ha ka badai bat ki protocols bakitu ki dukan lani kitu ki business houses ki badon keleng saudong leng ba jong kini ki National Highways ba ki hap ban boat perking ba khnang ba ngila ban lai na ka jing sapriang jong uneu knyang jingpang ubang iong u COVID-19 kata kadika decision ka benengkong ka bengisim menne hapo ka review meeting.